Shubor Snem jong Nongsan Hima. Ki Samla ki balawan ha kajingat pat ba ki badai ki nong kirshan u kloria lekai ba pau ke perthei u Lionel Messi ki loong ba Mynta u Snem ki Kyrmen ba u Messi un sarap Biang ya ka World Cup shuab un shong thait no na kanika kam ya lekai ha ka bedai ka jing sha kan tho ki Samla ki loong ba ngim lei bat ngim sngap ya ke ki ba ki we ki kan tho hendai kum ki nong kirshan u Messi na Meghalaya ki kwa ban ne buram na mar ba ka dei ka jing lekai khadu jong u Messi ya ka World Cup bat ba un sa shong thait no nakakam football. Ni pelong ini kerali namar ni latip menda Snem de ga last World Cup jong Messi takadaw ni lumnang kumni baro ken namar ni ko akan celebrate ba as Messi ni latip ni baro kum greatest of all time ta ni ko akan ban celebrate khado yo shabun jong thai na kini baro ka ki district ne tang baro ki district all Meghalaya kamu aku Meghalaya kat Kibawan ni khatlang ni ke ga jing Kyrmen jong pi Kyrmen bo Messi job Biang ka World Cup ni ta ne ya mentau Snem ni Kyrmen 100% ni 100% wa ta nak liang jong pi bat singo kumno nak liang jong arang nasingo ba mentahi ka nginra me kene ka final World Cup den mar Messi ran le ka khadu isu komen namar ba napdeng jongi jene pun ki ba ngimpat ya celebrate kemudian regi lai berkat kumno bangin ya lo ya ki parabaya support lang ya kendu lang berkat makan lang kajing singan yang ba senang ba ki we ro bun ki ba ben yang henrei ngipat ngimpat sengap ya kita namar ba henrei ngi kershan am dai na du kamet ka dai na du menteri nganong ipi kumne ya ki baban yang ni Meghalaya pilai ki baban dangile ya kano kamro ki baban bun ki baban dangile ya ka babharo ki bain dangile ya ka basnyo ki bain example ngan IP ka we dangile jingesen kin ong IP ani wa kangel wa bahok wa bakhoy dangile jingesen ro along chak kan tho am kata ke ni Meghalaya na hanga himarui dangam snap namar haying ngasem ki support yang ay ka bangale dali ayuban snap kita ki baban mo ingin to ba siya prang naman tao Messi because this last World Cup we are going to do it anyway kiwe ki benya pi yo try ki mlak kot bor ban le ko kino yalam Argentina ka sendai ka de namar bun ki mlak de ban le ko male mangita ka daw bun na pedang jongi ngimpan sengap pet ngibun kat ne ngiawan kata kempat ya poilet te skuyo men sia ma hapdeng ki bun ki bri ke bakan tho ki baben lai phujat te ngirang ngam sekap dai kita namar ba ngisku tu ke bangile ngamdai bangile tam bangile sniu te kes kemba kene karali jongi ken lang karali ka ba job he te saumen vamos Argentina Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing sedang bathuma ki jing ikai bapura kat kom ka job ka bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design filmmaking communication design music BBA MBA sports management nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong but ki kalalong ka jing shisha MIT University Meghalaya ka jingyat lenti ka bastang shakalaway bachok